ke ni ke janmit nga aingu yau trai sa hisin ba ula penla yang biang bangan kren ye kini kemat ke badangkam na keting ke jong blai ban shu ban rap ye ke ka bangan ang shudet ban kren ha ke bedai ba ketu ka jingkli ke bang kamut kumno duai ha umen sim ba ko jong blai shua bangan kren ye kini kemat ke badang ke babut na ketu kemat ke bangan dak shudet pelaction ka ban ong ba ubanget unumla ban duai lam dalai rap ye udo men sim ba ko jong blai bat ubanget ude ban shania ha ka jing ye rap kajing yalam kajing pechat bor jomen sim bako jong oblay haba ngilet shaw blay ukpa de kijing duai bat bun ba haba ki puli ke bible duai omen sim bako jong oblay kimut be katu kedai ba duai ha omen sim bako kemut duai ki wei pa ki kentin ha ki thli kumbang ni ji ha ki tu ki ken hon charismatic bat ki wei pat ki program ke bang iha ki television ha kini kisni dia nama kata kadau ko mga ada banbatay ke tu ke video ko badang dia baduai ha umen sim kamut na kamdan kamlong synonymous kamdai ke ju ba kata ka jing duai ki thile kum babun ki basngo thu yaka tengum tang ka ban rap shu ha kini ke video kabadon ka jing stream ba katu ke video ko badang sida man pelai namar ba kadon ka jing penang kambaklai ka beneng kongkoren khatsau ka dekot ka baar ka baong kum ne ubriu ubakren ya kithli ne ki wepa ki kentin kren ha ki briu henrei ha ublai omdan basngutu yota nama ukren ike jing maya ha umensi ha ka ne ka wepat ka bible translation kasi ka junga ka ongkum ne namar utau berkren da kithli bamtim kren ha ki briu henrei ha ublai ken namar omdan uwei basngutu henrei ha umensi ukren ya ki jing mayan but ki shim di ke khot ki ong ba kata ka jing kren ha ki wei pa ki kentin kam ong ka jing duai pe ba kren ha ki wei pa ki kentin pe ki ong ba ka ni ka jing kren ka de ka jing duai ha ki thili but ki ong ba ka de kata ka private prayer language mo ha ka tin parang pin song thu ba kamda de ka ba knang manginyo ka jingmot jongka private prayer language te kum taha ka ni ka video ngine pe hatu kumno ka babel ka kren ya ka ni ka baki ong ka private prayer language taba ka bening kong ka banang ngefi bangam de bang shun na nga isi ikini ki parlok ke junga ki badana ki dikiken hon henreng shikwa ban address ka tinga jong blai ba kanang bangin ya pet banya ya ka bangin songtu ya ka ba la ka babel ka shai nilaban ino ikata ke jingkai babakla ke jingle babakla bala fidan kanu ke jingkli pila ban tho ha ki comment section ja ka YouTube channel ka jonga da ka jingi ko mga rokan ka jingi nang bang nginla ban ngala ban juba ban ngila ban sulang ka ting ka jong blai nakab na ka burom ka jong uji stress to kum tangan ya biang da ka bang ong da bu biang ni ka jingkli hatu kumno ka babel ka kren ni ka private prayer language hatu ka ni ka beneng kong khat korin khat saw aga ki kai ka ni ka private prayer language pi ta ka di ka ba ngin ngide ban snow to kani ka kintin private prayer language ka kershan ya ka jinget ba ka jingle jong ki charismatic ane pentecost ba kiwe ki program ha ki televisions ki bangi i ki badon ka jingede bat kini ki kenhon ki ong ba ka jing ai ya ki we ha ki we pat ka jing ai ban kren ha ki we pat ki kentin tangs mo ka ba kasi ka ong tli ne ka jingmot ka grek kamot kentin ka jing kren ha ki we pat ki kentin ki ong ba ka de kata ka private prayer language mo nama ki ong balay ubriu ba kren ya ki tli kren ha ki brio henrei ha ublay tikum ta ki ong ba ka ni kadai ka private prayer language samar ba kren ha ki brio henrei ha ublay but kadang sa koy kentin hang ni kabong omdan bas ngau thu yauta omdan bas ngau thu yauta no one understand omdan bas ngau thu baka dikitin omdan bas ngau thu mo ikum baka kershan baka ta ka kentin mo kiji ong barabor baka ni kentin ba omdan basung thu ka kershan
ba kata ka kentien ka ba ubri Ukraine. Kamday kata kay human language kani ka mga kren mga. Henry kaday kata ka kentien beneng. Lek ni kentien angel, heavenly lani angelic one. Ki Diyos nga boro-boro kini habangi don ka jing kren. Bat kini ki parlok ki bana kini ki kenhon. Men bahabang ngadan po seminary por man siya nga ya debate bakitu kiwe ki ba persya bhay kani ka jinget jang ki charismatic man ba ngadang long way na kita nga job ya ki namar ba kaway na kadaw ko lang makiro pa let's say kim song thu ikak ting ka jang oblay ande kim puli bania ikak ting ka jang oblay padin mga lapuli bania ikak ting ka jang oblay na pet bhay ka jingmut jong ka nga sngol ran namar ba nga job ya ka debate hakanong rim ka babakla. Bag ni Jiong barabor baka ni ka kintian ka ka heavenly la ni ka angelic one. Then na magkatagadaw ng ihap ba niya study ba? Ihap ba niya pet ba? Da ka jing eat how try. Mangin stu lang ka jing mot jong ka. Bag nginum siya defend ya ka kababakla. Mafilaman bu jing kali yang aro ngalaban juba hakiway pad ki video. Balala ka shy. I ngo you blade. But na kerpat bafid ino pin pet yap. Ino ya kita kijing le kibam dai kijing kili ka babuat kalong hatu baro kitilit nekikintin kidai kani ane kini kiju kijing ai hatu baro kitilit nekikintin kidai kiju kijing ai taga de kijing kili ban bat ya kani ka position Nimut banong baka jing ay jong kitilit nakikintin hakakam ki apostol kalong gabaar kaday na nakiday kibaya per bak lebak nakita ki jing ay jong kitilit nakikintin balabatay hakaban ng konkuren kaalan nong hadu kadakad kabakat sa banbat ikan ka position banong ba hatu baro kitilit nakikintin kiday kiju kijing ay hatu kiday ni kataga di kajing hatu kiday ni banbat ia kata ka position ngibu banong ba kajing ay jong kitilit nakikintin hakakam ki apostol kiday kibaya per bak lebak nakita kajing ay jong kikintin nakitilit balabatay hakaban ng konkuren katsa kaar hadu kalnong kaba katsa minepet ning kong ya kanika jing ya menjur ni ka agreement hapadan ki charismatic baki way pat na lor ki charismatic ki way pa ki kenhon ki bamde ki charismatic na lor ki charismatic ki menjur ba ka jing ay ban kren ha ki thili ha ka kam ki apostle acts ka kren ya kita ki human language mo ki kren ya kita ki human languages kumakan mga kumbalalis ka kam ki apostle kumakan riu tili ki kentin kabasong si kalong ba ka jing sekri ka mga dan mga kisim na kani ka acts kam ki apostol ng baar what haba kalakran shy ba ki human languages ki kay da kongpong na lor ka kabalatho ting ka jong blay da ka baki pinang kami ka acts 2 ki ong bat la shupen boot la shelam da upastor ban ong ba la sha ma dia nga amde bang inson maka ban pen ka kabangayo ba ngama nakakam ki apostol lang baar wala balakran shy bakide kita ki human language kan riu tali ki kentin balakran hakakam ki apostol lang baar ti ngwan biang apadang ki charismatic bat ki wig bamday ki charismatic ya menjur bah hakakam ki apostol ka kren ni kit lang baar ka kren ni kita ki kan riu tali ki kentin kita ki tongues ki kan riu kita ki known languages hakatu gopot ke bala list hakaktin ka jongoblay kajinge ka argument ka bamipat kajinge tay niya ka bangikan nakapor sa kapor kadai kani hatu kitilit pat hakabaneng konkuren kat aro kat sa katheu ya kata kajing ay ya kitilit ikikintin kaya kabaya per na kam ki apostol habang ipuli ba kabining kong koren kat ar kat sao kam teo
Kam theo sya kita ki kintin ki baya per na ki ju ki jing ai bo bleu ai kam ki apostle kam nang baar. Namar ba kadon ka argumen ka bakra ka mi na kini ki kinhon ka ong ba bening kong koren khat aro khat sao kam theo sya kita ki known languages. Ka theo sya kita ki angelic one. Lane kita ki heavenly language ki kintin beneng ki ong. Fi ka problem ka jing e bat kani ka argument kalong ka bening ko bang ngihap ni pet u Lukas u tho ya ka kam ki apostle sansnem hadien ba upol u wala banto ya ka bening kong korin ka jing kili menta lada kani ka jing ai ha ka bening kong korin ka de ka ba ya per na ka jing ai jong ki thili ka kam ki apostle but habaro Jong kata ka kitab ka kam ki apostle the rest of the book of Acts ka jingkeli menta ba lipat u Lukas ubade uta ubalong uta u traveling companion jong upol upaya late missionary kat lang ba dupol upenang kam ya ka juk ka kentien na ka banta ki kentien na ki thli kum ba upol utho bat ru ban ong ya ka ni ka juk ka jing ai bakawan na ka juk ka telong kabadai umen sem bakot jong ublay. Tiga tayo ka jingli. Lada ngan repeat biang lada ka argument kalau ka jing baka ni ka argument. Ban ong ba ka ka bang iya ka baneng kongkorin ba ka kam apostle kaya per kam theo sa kita kinun al languages. Ka argument ka jing baka ni ka argument ka problem kalong ba bo Lukas utho ya kam ki apostle sans nem hadin ba upol ada ban tho ka baneng kongkorin. Kajing kali menta kalong ada ka ni kajing ai ka ba neng kongkorin kadai ka ba pair na kajing ai jugi thili kinting kam ki apostle but the rest of the book of Acts kajing kali menta balai pa Lukas boleh uta traveling companion tu kata kenti ubaya late ringkat ba upol like a missionary upan nang kam ka ju ka kentin na ka banda ki thili kom ba upol utho lani upan nang kam ba ukdauru ba kini ki jing ai ki wana ka ju ka talong na ka sos kamot na umen sim ba khu jong oblay Pi kadaw ba kabasisya hang ni kalong namar ba u Lukas unum pelong ni kataga jing apher ne wanra ay kataga jing apher namar ba ka jing ay jong ki kenti ni kithili kumba upol ukren kumba u Lukas utho kide ki ju ki jing ay kide ki ju ki jing ay mentangin ya pet yang syakamat kababot Shano upol utew but shano upol utmu haba ukren komni ha ka beneng kong katsaw ka ka ba kataga de kamat ka babot lada ubri ukren ha ki kintien na kithili ukren ha kita ki kintien ki batip non human language kumaken mga kiting khasi kajing kelipat kalong balipat uong ba umdan bas nguto ginepet ini kintien no one understand umdan basutu kamu kumno kabaning kong habang umdan basungtu kam theo sa kibriu baro ha ka perthei hinday tang ha kita ki banget ki bayalum ha ka balang ha po korin haba ke lumpo ka balang don ki ba umen sim bleu ai kata ka jing ai bekin kan ko kikintin ki ba tip kidekin human language tang ba kini ki local people kini ki banget akan ka balang kim song tu ya kata ka kentien ka ba lakren hapo ka balang ka ba ngilawan poy sa kabenta ka baar maumdan uway ruha ka balang ako rin kiban song tu ya ka ba lakren namar ka kubor ka ba lakren kade ka ba lakren hakate ka non human language kabale si mga ngalaban song tu henry kita ki banget ka balang hapo ka rin kim song tu Den nama kata daw kabenta ka balay uni ubriu ukren siya ublay. Fi ukren siya ublay. Balay hang ni upol ong kumno ukren siya kibriu henry ha ublay. Balay namar tang ublay bat ublay hi ubas ngutu ya ke ka balakren namar ba ublay utip lut bat usngutu lut yikintin jong ka partay ublay dan kam ya unong pen kelak
tien. Pi kata kadai ka bang besu ka besau. Dai na markan ni kadau. Kadau ba ka bakrau bo pol u banjur ba don kam ya unong pring kelak tien. Yang ini pet ya ke ega bo pol Ukren ha ka benengkong koren khat ar ka dekat ka ba ar fupra. Henry lada umdon mano ban batay. Day ban chus ngap jar ha ka jingalang. Uwe pa uwe unkren halade. Lade bat ha ublay. Pi lamdon mano batay uday ban lek no. Uday ban ngap jar. If there is no one to interpret, let him keep silent. Pe ya ka ka ba ar punyo. Laladon bakren da kiktien kitilit. Aking kren ar ne langut. To syamba kani kadai kajing duwai haki tilit. Kababal ka ong bakom no aking kren ar ne langut. Namagi haki bentagi basyikaman. Upol ong ba ngidei benle renti hapo kabalang. Namakadon kajing bam renti hapo kabalang hapo korin. Na ikin gisngi ba syamba kani kajing tilit. Bat la syupen bor na po pulpit. Bat pen bor di ki bangit. Baro bakine kren na kikintin. Kita kitilit. Coba kiong bagi dia kitilit angel nenek beneng. Baba barok kadang ke chaos ke bakrau. Kababa ka ong ai kin kren arne langut. Pi kababa ka kan sa ka tien. La don uba kren da tien kitilit. Kamu don uba umisi ublay ai bori uba kren hakikin tien. Kiba umpat ju kren. Nasi kala kumulong mga ngampat ju kren garo. Ublay ai nga bagkaiting garo. Ngan ay ngan kren. Bahadi mga kren. Lada long mga ni arlangot uwe hadin uwe. Day ban syukran lang juga pot. But ay uwe batay. Lada umdan mana batay. Si mga kena ketinggaro. Umdan mana batay kata ketin. Ngaday ban syusngap jarno haga jingeseng. Sngap jarno. Uwe pa uwe kren halade. But ha ublay. Fi. Dan kami ya uta unong batay. Lamdan ha mas ngap jar. Uwe uta unong batay. Lani translator. Uday ban batay kenang ba kabalang ya kabalang onte. Bang balang hang ni but edify ka chay kamot yaki ba syong hapo ka jingeseng mental la kamdan ka jingtay. Ngap jar kan mentoy ayu. Lada pikran haki pekintin lada amdan basung tu. Amdan nang batay kamtay kabalang ngap jar maka jing temu jong ka jing ai kibakin jaman sim. La ay kanang bantay ya kabalang. Kabangin poy sa kamat kababut. Katagaday ka jing temu ya ka jing ay kabakan jaman sim. Nangilaban ong the purpose of the spiritual gift. Ka ay ka jing temu. Haba ublay ay yang i kita ka jing ay kabakan jaman sim ka ay ka jing temu. Kaday bandan ka jing temu. Kabakan jaman sim. Ka ay kabangiday ban ken mau dongong. Habang iperkat ha kabaday bat ka jing temu. Kabenengkong. Kakong kabenengkong korin. Kakong kabenengkong korin long kabakat ar. Kadekot kabanyo. Nihaban ihang ni. Kajing temu kabenengkong. Haba ublay ay kini kijing ay kabakan jaman sim kolong bantay ya kabalang. Nan puli yang dekat banyak kong ni. Ha uway pa uway briula ay ya kajing penpau umensim. Na kabenta kajing balang. Pi bantay ya kabalang. Ha ka Bible kani kaway pa ka Bible translation ngan puli ka ang kumni khat ar kadekot kabanyo. Hinila sam ya ka jingpen pa umensi ma uway pa uway ya ka ban pin mentoy. Ladangan puli ha ka Bible pareng. To each is given the manifestations of a spirit for the common good. Ha ki way pat ki Bible for the edification of the church. Bantay ya kabalang. Ladagaday na kabanta bantay kabalang na marka tagadaw. Come day for private use. Pi katagaday kabalang come day not for private use. Laay kay baglayangi. Laay kanangi ka gift of tongues. Bantay ya kabalang. Nakatagadaw ng kampan translate. Lada omasngaw to. Kabaar. Pimlaban ong bagani kaday nakabantadyo nga shimet. Ne bantay nga. Namarka niya mar per siya
bat ka jing temu hakaba umen sim ba ko u ai ye ke jing ai ki bakin jaman sim. Aduh ai bantai ka balang piong kadina ka banta jonga kala contradict ba ka jing temu hakaba umen sim ba ko u blai ai ye ke jing ai ka bakin jaman sim. Kabalai kam don kanu ke record haka ketin ka jong ublay ya unu ubakren siya ublay light na kikintian ki bas ngautu war ki angel bat u Jesus Christ ki kren ha kikintian ki bas ngautu to simod don no blay ai ka jing ai kumbalong kam ki apostle kumbalong ka beneng Korin dalam don ubabatay kenang ba kantay ka balang day ban skamjar kataru arne lai ngut bala mahamru benta ke baskamat kani kani otra ya bangi le ki le renti ong kaktian ka jang oblay so bang apet yikini ki ibaro ni ka songper kamlong ka kaktian ka jang oblay habang ekren yigini aba kitu ki parashakri ba mensua ngakren nengkong balik ki kenriak na gospel jika bakin fokus ke gospel ki banjur baik ki telik hadu baki kenok bam day nga aku aban kli fi ke bo da bishar bania ek bangakran da tunjuk yet nak tinggal jong blai baknang bapin song thu la ka long na em kat kum ke ka ba ngalakran nak tinggal jong blai ha ke ni ke janmi nak daw ngi poi sai ni ka jipin kot bak ni chuangen poi ta Nia ba song thu ka ka ba u Lucas ka na ka Acts ba ka ba Paul ka na ka ba kong ka kidai ki jo ki jing ai jo man sim kidai ki no languages ki contain ba tip kidai ki human languages la ai kanang bantay ya ka balang bantay ka balang baladam dan ba song thu ka ta song no skap jar ukran cha ublay na batang ublay ubas song thu ya kikintin barot na ublay dan kam ya unong penkelaktin but kabaat ublay dan kam ban ngimnong kam ban kan teli bantay yu ublay dan kam bantay yu ublay ulong sufficient self sufficient na kata ka jinglong ublay ka jingu uay kanang bantay yu uay kanang bantay ya kabalang di mentabang ipenang kam baklay kini kijing ay hatu katay kabalang kam tay kabalang habang im sodu kantay kum no pilawan puli kan long bakat sao akala kat sao pitong tu bai ka jing temu ka jong Paul ka shti ka ben Korin ong ban ai men se me ki wan ban rebuke ki na marba ki pendan kam bakla wali ka jing ai jong men se ba ko kabadai ban ai na kabanta ban tay ka balang ki penang kami ladi ki sosorong hangta mo Paul snengjor ki na mabaki penang kam bakla ye kata Tikuna mangiring na ngimde ban penengkam baklaya ka. Ngide ban songtu. Ya ka jingmut jengak tien ka jong ublay. So ka jing penkut. Tikum ta ba fi duai kom ki apostle. Bat ru komu Jesus Christ. Hakikin tien ba songtu kenang bantay ya ka bang. Ublay ka jing sok. Ulong nang kat lambat pi. Amen.